Uwei u briew uba 29 snem ka rta, uba na Mahabubnagar District ka Telangana, u la shah siat ïap ha ki pulit ka USA hadien ba u la ïashoh bad uwei u para ba ïasah lang ha katei ka ri. U Muhammad Nizamuddin u dei u software engineer bad u la leit sha California ban pyndep ïa ka master degree, hynrei u la shah siat ïap ha ki Santa Clara Police ha ka 3 tarik mynta u bnai. Na ka liang u kpa jong u, u Hasnuddin, u la ong ba la mih ka jingïashoh hapdeng bad uwei pat u paralok ba ïasah lang bad u, bad ïa katei ka jingjia ba la shah siat ïap u khun jong u, u la ïoh jingtip dang hynnin ka sngi ka 18 tarik. Ha ka shithi sha u External Affairs Minister u S Jaishankar, u Hasnuddin u la pan jingïarap na u ban wanrah biang ïa katei ka met ïap jong u khun jong u sha Mahabubnagar. U Amjad Ullah Khan, uba dei u nongai ktien ka Majlis Bacho Tare, MBT, u la ïathuh ïa ka jingkyrpad ki bahaïing da kaba kyntu ïa ka sorkar ban shim khia ïa katei ka kam. Na ka liang ki pulit ki la ong ba ha ka por kumba 6 baje 18 minit ha ka step jong ka 3 tarik, la don ka jingsiat ïap ïa uwei u briew uba bat ïa ka tari bad la kit noh ïa u sha ka jaka sumar ha kaba u la khlad noh ha lynti. U Police Chief u Kurimur Khan u la ong ba la mih ka jingïashoh hapdeng ki arngut ba sah lang shuwa ban poi ki pulit. Bad ynda la poi ki pulit ha kane ka ïing, la lap ïa u Nizamuddin ba u shong halor uwei u briew bad u la bat ïa ka tari ha ka kti. Bad ha kane ka por ki pulit ki la pyrshang ban pynsangeh, tangba u la mut ban dung ïa utei u briew, kumta ki la siat noh ïa u haduh saw kuli. U la ong ruh ba katkum ka jingtohkit la lap ba ka jingleh u pulit ban siat ïa u Nizamuddin ka dei kaba biang, namar ba u la lah ban pyllait im ïa uwei pat bad ruh la lap ïa artylli ki tari na katei ka jaka.